Kohimen kopera bayid hautrai Jisu Christ. Hakane kasngi utrai Pentecost. Kadonur jungi kakende kamensiam jungi kashat kumen hautrai kum Maria teisoti. Maria teisoti kala ong kadonur junga kapindon burom yautrai but kamensiam junga kashat kumen hautrai. Kane kalonga jinglong junga Pentecost. Aba kadonur jungi apostol kastang ban pindon burom yautrai. Haba kamensiam jungi kala shatkamen hautrai. Hangda kala urlong Pentecost. Bad hangda kala don galerba. Hangda kala don gadding. Hangda kala don gadding. Haka tillij junki. Kakatino baleka ang tillij ding kalawan hiar halo junki iwe ipa iwe. Kataka mod ka Pentecost kalonga por nginyo ya ka tillij batimai. Ka Pentecost hagikai yangi banduai temai. Shua ka Pentecost ki apostol kila duai kumba kila tip. Hadin ka Pentecost kila duai kumba umensiam Bakhuid ula bataya ki banduai. Kade ka beneng kahikayang iban duai. Namar ka beneng ka tip kay ka jingang nuot ka Bakhuid ka bakandang. Shua ka Pentecost ngi duai kumba duai ki briu. Jongga parte. Hadin ka Pentecost ngi duai kum ki kon jongga beneng. Hadin ka Pentecost ngi duai kum gi angel. Shua ka Pentecost ngi duai kum gi briu. Kane kalonga jingya per jonga Pentecost. Hakas ngi Pentecost ki apostol ki layomat ya ka jing duai jonga beneng. Shua ka Pentecost ki apostol ki la karen kum gi briu. Kila longi basaro, kila longi bakili manoba longu ba karautam hapadeng jongi. Kilongi beriu bala ong yangin penyap lot ya ki beriu. Kilongi beriu ki ong ngin ra white lamban penyap ya ki nongshun. Kilongi beriu ki bala pet ya pet im habau Jisu la shashitom. Kilale kumbale ki beriu. Kilale kumbale ki jendil. Ki beriu ki bamdon ka dur ka dar jong ublay. Kane kalong ka jingya per Pentecost. Hadin ka Pentecost. Kim shimla ra white lam. Haba ki beriu ki wan ra white lam bersyayi ki. Hadin ka Pentecost. Kim shimla ra kading. Haba ki beriu ki layalam ya ki isya kading. Hadin ka Pentecost. Kim shimla te umbini ang kloit halor ki beriu. Pinban ki beriu kilate umbini ang kloit halor jangi. Hadin ka Pentecost kim shimla kawang mau yano. Kim shimla kinno snyo yano. Kim shimla karen persya yano. Henry kilas tang ban karen tang kawe kakandin. Ngiyang hakama jambi. Haka kerteng jongu Jisu Nazareth yauba pila penyap Henry haka sngi kabalay ula mipat na kibayam ngi keren syapang jongu iapi. Hadin ka Pentecost ki ang ngimdon kampisa katingga. Siar ka rupa ngimdon Henry haka kerteng jongu Jisu toyang batoyaid. Hadin ka Pentecost, kim shimla yatay niya ba kibriyo. Jisuang. Kibriyo kin yalam yapi hakamat kinong bishar. Henry wat ko slay kaya ka ba pikren. Umensiyang Bakhuid hapo jompi. Un kren na gabenda jompi. Haba payang yaw Petrus hakamat kayang bishar bat Sanhedrin. U Petrus ulaong
nganom snap jar ban kran siya pangu Jisu. Shua ka Pentecost, kila siyang ha kamara balakang nakabating ya ki Jew, kim nusyu ban kran ye siya pang Jisu. Hadin ka Pentecost, haba kibryu kila penny white lamb. Waduang, nadu minda pide ban snap jar kiyong, ngimla ban snap jar. Ngimla ban snap jar. Ngin kren tang siya pang Jisu. Kani kalong ka jingya per, jang ka Pentecost. Ka Pentecost, ka wanra, ya ka jingkalan adong siya dong, ha ka jingim jang kibriyo. Hadi, shua ka Pentecost kila ya ka jia halindi. Mano balong uba karautam. Minda, kim krenshu mano ba karautam. Ki kongu markeleyang. Ki kindiyo markeleyang. Ki kongu yawu Petrus. Habadon jinge hakabalang. Ki alum lang saudong jungu Petrus. Nginlekum no. Bado Petrus uang. Umen siyam bakudu uang kumne. Bad baro ki veipat ki apostol ki ong. Lada umen siyam bakudu uang kumne. Ngimdon kano ka jingale persyaya kane. Yaroya utrai. Yaroya utrai. Kohimmen ko para katshaba kasange Pentecost hangda kabalangkan pai. Katkaba ka Pentecost kasange bentre hangda kayingasem kan hiar arsut shaka jingjot. Katshaba don ka jingya pai hangda omdon Pentecost shu. Lada hapadeng ke shikurim don ka jingya per jingmut bat ka jingya ka jia barabor kadai namarba ka Pentecost kala sange ha ka donur jongki yaroyo trai katshaba don ka jingbuai tanglang ka jingdi ka bakharukom bat ka jingkarni ka jimbrai ka jingauria ka jimbitar ka jingya ka jia ka jimbishni ka jingdarai sniu kadai namarba ka Pentecost kala sange. Katshaba don Pentecost, hangda don ayu, jingomen, jingsuk, jingid, jingyaisha, jimbahamen siyam, jingjamnod, jingsbun men siyam, jingshania, jingsan sharia lade, jingtit, jingstat, kabuit, kabor, ka jingtim buram oble, jingriyo balay. Bad ka jing siyempang. Haba kum gini ki dak omdon shu ha ki ingasem kadai na marba. Ha kene ki ingasem omdon Pentecost. Hauni ubri omju don Pentecost. Ha padeng gini ki shikurim omdon Pentecost. Tanga jinguri hurasuda. Kane kalong ka jingi kahay jonga Pentecost. Nakataga daw. Haba ki apostol ki dap da ka bor mensu Bakhuid ki Sdang bandua yaro ha ka tin ka tili but maro ki bru kila wan kurui saudong changki don ki ba ang hoid tang min step kin dai beje but kini ki bru kila Sdang banbuai Pentecost kalong ka jimbuai temai ka Pentecost kalong ka jimbuai temai kane ka jimbuai but kane ka wine ka wan tuit na beneng om deshu wan kiu na ka perte kane ka wine ka wan na tuit nang no na beneng om deshu na ka perte ya ka wine ka wan na ka perte ka pinbuai ha ka dojongi ka wine ka wan na beneng ka pinbuai ya ka pendap men siam jongi minda ha kane ka juk ka ba minda Kibri kibud ya ka wine jangga perte, ka kia jangga perte, ka rombong jangga perte, ka jingsngoba jangga perte, bando buai. Bun kibri kibuai da kum kane. Henry ka Pentecost ka ang sange ban shabu buai shakum da kum kane ka jinglong pinban tolong ki bakloi ban buai da ka wine tumai ka bawan tu na beneng na ka waba jong ka beneng bad kansa pendimai ya ka jingem jongi ya royau trai
kabalang kadon kam ya kane ka jimpen to my mensium. Kade ka stamban hiar ya kane ka jingtu jangane ka wan na bane ngistang ban snutur kong ha ka jing mensium jangi. Minda kakatin jangi kam treshu. Kakatin ka mamina ka shindur jogi kam don dingshu. Henry ka don ka jing siniu. Kala lip ka ding hakatin jongi. Hakatili jongi don dingshu. Yes or no? Henry kadon kasur ba pinmong yakibay. Don ka jinglong ka ba pinmong yakibay. Don ka jinglong ka ba krentat burom yakibay. Don ka jinglong ka ba kinos new yakibay. Don dingshu how to lead don dingshu how to lead. Lada kalot kadon uni udding kanekding how to lead jongi kinstang ban pinkoi dia ke jingmom baro jongi ingase. Lada ulog udon kanekding how to lead unstang ban pinkoi unstang ban pinkalang ding ya baro ki ingasem da ke jinglong jonga Pentecost. Kane ka ding kadap da ka jingit. Kane ka ding kadap da ka jingit. Kadap da ka jing snaurit. Namar ngala kran mene syapang kawa. Kawa kam tuishu syawulum. Kawa barabor kami nawulum syakitem. Minta buon ki hingga sem jongi ki persyang ban pintu dia kawa syawulum. Kalau ka persyang ban pintu dia kawa jonga kade bentu isyano syawulum. Ulogong kumno kawa jonga ru kade bentu isya ulum. Omdon ba persyang ban pintu dia kawa sya chano syatem. Tekai ka ban sajia don jingsleum. Jingsleum kumno tangki umma sudah. Apadenge jingade jongi Shikurim kadon ayu, tangki umma sudah. Haba ulau keren kalau kayam. Haba ulau keren. Haba kalau keren ulau yam. Haba ulau keren kalau kayam. Haba kimi kipaki keren kikun kiyam. Kayingka sem kadap da ke jingslay namar baro ke wa ke persyam bantu isya. Pentecost part baro ke wa katu isya kitem. But kapinum ya kakindau, kapinum ya ki ingasem, kapinsaiso ya ki ingasem, hangda don ka jing roy, hangda ka don jing kamen barabor, hakata ki ingasem don jing suk. Nakata kadau Jisu laong ya ki apostol haba ki dapta ka jing ting, kadda ki shong haka kamera laset ya lade, namar ki ong iting, ni kalalang ki puro ting beach, ngimnang shu banleye, imam ngimdon borshu, ngis ngaut the Lord. Shua kane kilaang yang ini ya leit ben ya padu Jisu. Shua kane u Petrus ula rai ka waidlam badu pom ya ka kli jongo syakri. Minda u Petrus uang ngam nushu ban le ye ngam don borshu ngam ku aban le jingya seng don bun ki longa pa ki ba shong hong kumne ha ki inga sem jongki wat ha kas ki utrai ro ba ki ong ngam nushu ban le jingya seng ngam nushu ban le mas ges ngaut tolot ngas ngaut jaitu ki set yalade ha ki ing jongki ki kang ye ki jingkang but ki shong ki kun samla jongi ki shong ha ki kamera da ka basat ya ka jingkang but ki yang ya berngya ya lade ha ka rombong jonga parte ka kamauria jonga parte don bun ki kun samla jongi ki set ya ki jingkang bale bun ki bru ki kang ye ki jingkang jongi namar ki kam ka bakile ki miade dur bad ka Pentecost kim kwa bakiwe kinyo ki lekom no ki imkom no ki peit ayu ki kren ayu ki akren badno ki pule ayu ter namar kam shimwan na umensiam Bakhuid yaro yaw try
ko himmen ko para ka Pentecost kan yarap yang iban plebiang ya ka jingkang bala kang. Ka Pentecost kayarap yang ban ple ya ke jingkang balakang. Hato donnem ke jingkang balakang hakama jombi. Hato donnem ke jingkang balakang hayinga sem jombi. Kiliyalade bale pikang ya ke jingkang lese pilarain minda. Ki kam ki ba pile ka pilarain ya pi. Lese ki priyo sa udang jambi ki pending ya pi. Lese ki jimbish ni kala perlang ya pi ban kang ya ka jingkang ban syang hapo jambi. Hangda ka Pentecost kala sange ha ka jingim jambi. U Jisu la rung ha kata ka kamera balakang badu Jisu la jingsu ki ya ki apostol badu Jisu ang ya ki pediang ya umensi yang Bakhuid. Abau Jisu la ong ya ki apostol pediang ya umensi yang Bakhuid ka jingkang kala ple. Omde tang ka jingkang jong ka kamera Henry ka jingkang jong ka dono drula ple arthat. Ka tilli jongi utilli jongi kala kamding haju ka minta don buon ke baset shintur. Habon ki inga sem don ki bayed ba toin jongi kila set shintur. Ne ni pinbori ki ben set shintur. Ha kita ki jinglong Pentecost. Ha kita ki jinglong kaya ka bade benjia Pentecost. Kan stang ban kibiang ya kitli jongi dakading jong ka beneng dakading jong ka beneng dakaler jong ka beneng sha ko kimen ko para sa shasin lemba ka Pentecost hajar po hindriyo ban be ka ler sha ya ka ler sha kiinga sem jompi Wrong Lord baro ki jingja kalayana kiinga sem jombi haba one be ya ka ler jong ka Pentecost Baro ki jakliya, baro ki jingtenge, baro ki jingisi, baro ki jimting, baro ki jimlin basiniyo, kin ped na kum kitaki. But pinsalong ki kun ki batimay. Yaroy utray. Hallelujah. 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 Kane kade banjia ha ka jingem jambi. Kane kade benjia hakinga sem jongi. Kane kade benjia hakabalang jongi. Kane kade benjia hakajingim shimed. Tat hadu bakajia om don jingala ye hakajingim jongi. Henry kajingala kan stang haba niyai rendi bat ka saindo jongobale pidiang ya umensiam Bakhuid sachasin. Pendimai yaka jing don jong mensiam sashasin hapo jombi. Hakano kabinda jong jingim jombi pila pin blood. Pait it kami alade. It kami alade. Hakano kabinda jong jingim jombi pila pin blood ya umensiam Bakhuid. Pila pin blood Pentecost. Padu Jisu ni arap yangi. U Jisu un pen kalang ding yangi. U Jisu un pen sherhem ya ka jingi jambi sashasin lemba umensi yang Bakhuid. Kaprip elaki kama jambi. Duwai na do kadonod. Jisu ngasaw to ya ka jing talat. Ngasaw to hangno ngala bakala. Ngala sautu ya ka jing talat jang ki hinga sem janga. Ngala sautu ya ka jingim shimet janga. Payaw men siyam Bakhuid. Taut tumay iya nga. Veni creator spiritus. One siyangaro. Ban taut tumay ya ka men siyam balabalad. Bangan stang tumay sa syasin. Bangan stang ban penim ya ka jingim jangive. Pelong iya nga.
katakawa kaban ai jingim yakiway bapen koid yakiway but kitenat janga kisla janga kijinglong janga ki virtues janga ki kho kisod janga baro kante yakijingim jangiway manganum long kadaw ban pinjon manganum long kadaw ban pinyam but pin sosi yakiway Henry ngan long kadaw pawan rajing suk jingkamen jingid but kiso baro jangamen siam Bakhuid Enyaro ya utrai Jisu Christ